Ngai kuble ye phi baro ki perlok ki baju sotenat ban peki video hakan ka channel khamta me mangan penmi ki video gospel menta hakan ka video ngan walam se feeling baga we ka story ka balingkot palasot naga bible chapang ka martha pat ka mari naga bang shem hakijing to ba khoj ka bible ya ka jingwan jingo ujisu pat kumno ki jingjit jongki ki pen pau ya ka jinglong bai ka jing thu pakong san jongki inyu i hakane ka video ki por ki pakong san ha ka jing im jongki kamar tha pat kamari pat ujisu kumno kamar tha kale pat kemiri kale haba ujisu wan jingo yaki tungin pej ya gini ki khot bible nila ban sem na ka gospel ulokas kalnong ka bachi phau kat khot ka balai pra aduk basa puar te kat ba kinang let jinglet larung ha ka we kanong rit pat ka we ka bru ka ba kerteng ka martha kala pedeng subha ya u saying jongka kadon ru kapara ka ba kerteng ka mari ka ba syong ru hakikjat utrai bat ka balasa skor ka tin jong u henry ka martha kala khuslai chapang bon ka jingkam te kalawan ha u bat kalaong ko try men khmi ba kapara jonga kala ye no yanga masutre jingtre marwe to ong ya ka namar kata bakan ya raplem yanga re utrai ula ya thu badu lo ong haka ko martha phakuslai pat phapen stom sat lade chapang bon ki eru henry tangkawe ke badon kame kameri te kalajit ya kata ka benta kababha ya kaba on om rong no naka apreng ka jingbun kam jungi tungin ai kapur ban penlet jingbut ban duai ban pule ban puson ya ka bible tungin yo sibun ke jinghikai naka bible ka balong ka tin blay te tang gine ki jingitu khana ka balingkot banga ajapi te khuble sibun ya pi baro ki perlok tingba kan ka video ke balingkot kanlong ru ka jingker khu aga jing jupi paman lagasgi te ngin sai kandu akiwe pat ki video